ERPs. U MP ka Rajya Sabha, u Dr. W R Kharlukhi, u la ong ba ka jingshah rem ka NPP ha kane ka election Lok Sabha ba dang shu dep ha Meghalaya ka dei na ka daw halor ka mat reservation policy. U la ong ba ki Khasi Jaintia Hills ki kwah ban pynbeit biang ïa ka reservation policy, katba na Garo Hills kim kwah ban pynkylla ïa ka. U la ïaroh ïa u Myntri Rangbah ka jylla halor ka jingshim khia jong u halor jong kane ka bynta, wat lada ka seng ka la rem ha ka election. U Dr. Kharlukhi u la kren shai ruh ba un ym ïakhun shuh ïa ka election MP jong ka Rajya Sabha ha kane ka kynti ba mynta. As if, you know, we are anti. That side, they don't want to review, and they look at the chief minister as who cater to the need of the Khasi Hills. But I really appreciate my CM. There are times in politics, for the sake of the unity of the state, it's better that we lose election. But as a statesman, you have to decide what is right.